Nakajing don kamban yo ya kijing tep ki batik na halor kajing pulut pisa ke sarkar jela hakabaya dei bat ki babun ki benta kenang bagi pat ba kin syai nakaliang uba en lang sawian education secretary ka hinyo trap youth council HYC uba juwat ya kijing tep ling ba ka right to information RTI hakani ka kenti ulala ban yo priang ya ka jubab halor kajing lut jing sap hakabaya dei bagi jing ya lang kenhun menteri sarkar ka MDA 1 bat MDA 2. Hadian kejiyo priang ya kejubab na ketenat Secretariat Administration Nazrat nagaliang nu samla ula mi sikmat ban penpau ya ki eki bola lap lasyam hakilat pathai kubor. Habakran sikilat pathai kubor haka khat pratarik yoyong arhajar arpunriu uba enlang sawian ula ong bak sarkar MDA hadu menta kala penlong hadu arpo kundai tli ki jinya lang kenhun menteri kata nadu usnam arhajar khat pra hadu usnam arhajar arpunriu haki jaka beper bekentop nadu ke jakasa menteri rangba ke jela ke Marriott Hotel nang ta Kapolo Orchid bat komjuru harilom garo bat jaintia. Ulaong kabalengok pat kalong bahaka jubab kaboloyo priang kipen i ya ke jinglot jingsap tang haki khandai tli ki jaka kat ba jong ki wei pat kim thoi a kabapen i makadon a selendat. Haka jo ke RTI ke jubab ke baai kalau kedoru halor ke wei ke jingalang ke bala penlong haka yengsa menteri rangba haka khat lai tere ujeliu araja arpusan ke bala kedo baklam Aisyah jingba mi lanin no refreshment serve. Kwa ban shapi ki baibat no susnong jong kajela mo hakabedei bat ka wei ka RTI ka ba na kaliang jonga kumu education secretary jong HYC ngala file asaka secretariat administration department ha ubunai February arpulai trek alja apnriu hakabedei bat ka mat kabedei bat ka ni ka bangalapan file kata ka RTI mo ini kata ka right to information kabedei ban panjing tep ya ka jinglot jingsap kabedei bat ka cabinet meeting kaba nakaliang jong kani ka sukar MDA nadu ka sukar MDA 1 bat sukar MDA 2 kata nadu usnam arjar khatpra berhadu arja apandrio nakaliang jong ka office dingba ka SED Nazrat kila reply syanga yakini ki jaka ya kaba nakaliang jong ka sukar MDA kana pelong kini ki cabinet meeting bat katkum kani ka reply kaba kila ai syanga kila mention hni ba kidan hadu arap khundai tli ki jaka yakaba nakalian jongka sokar kala le pelong kini cabinet meeting hakaba kita kadarmut ki menteri sokar kuntup lang yau chief minister but ki officer sokar ki ba dan bentah kini ki cabinet meeting but nakalian jong ka office ngansu batai khndiat ba kini ki jaka yakaba kumka sokar kala le pelong meeting kilong ka jaka ka ba ki pelong ka de ka CM resident nata ka Marriott Hotel kabaki pelong kita ke cabinet meeting nanti ki pelong ya cabinet meeting hanti apa orchid pulu orchid apa sora nanti ki pelong ro ya kata ka cabinet meeting hanti apa pulu orchid kemudian apa mau kesiang nang taru kila pelong ro ya ka kini ke meeting apa Garu Hills apa Tura Resolable Pera bat kumjuru sate siapa mi mentedu Jante Hills but nakaliang jong office kabala ai yanga ya kani ka jubab kimsim lala ban ai lut ya ka jubab ka banga la file namar ba hakane ka information ka ba nga la file ka bangi nakaliang jonga ku education secretary jong kasang jong HYC la file nglapan ni ka jumlu jung sap kimsim lapan tangi ki jaka ba pelong meeting re nglapan ya ka jumlu jung sap na dong sadong dre ka ba smulingo bat ka ba smu kendit kalong ba abang layo ai kani ka RTI nakaliang jong ka SED alingba ka chief minister secretariat mo kila ay nga tangga jumlo jungsap na pedangki arp khundai tili ki jaka kaba nakaliang jong sukar MDA ka pelong kini cabinet meeting kila ay ka records ya kata ka jumlo jungsap tang khandai tili ki jaka berkini ki khandai tili ki jakaru e ka ba kila ay nga ki kuntup tang ya ka CM residence ka jakasa jong chief minister hani apo nong ba shulong bat kawai pat ka dei ya ka hangthi apo ka office jong deputy commissioner jong ka North Hills but kawai pat kabaki kila ajubab ka records ka jumlo jingsap ka dei hangthi apo tura kaba nakalian juga sukar kala pelong cabinet meeting but ladangi base yakini ka records ka banglayo kadan ka jingkli ka ba khra hadu kata ba balai nakalian juga SED kamsim lala ban ailut ya kita ki records ke by day but ka jumlo jingsap hakaba na padang kita ki arf khundai tili la atang khandai tili bala dangi pedro ekini ki khandai tili ki ba kila ai namar gi i hang ne ba
ki babun hina na padang kini ki khandai teliru ki babun ki jaka ki dei hapo CM resident haga jaka sa jung CM hanu hapo shilong bat ka ba pelingo bat ka ba penkendet ya ka bede ba kini cabinet meeting ni i ba ka junglut jungsat kalong ka bala palat put hadu kata-kata mar hawat ngitep mar kat kum ka records ka bakilai kalong ba kawai ka meeting ka ba maki kila pelong ba kan sokar MDA hakini ki cabinet meeting ka junglut jungsat kalong silak prapo ndrio House CM residence kani ka first meeting jung arja apusau ya jung arja apu afsaw yang kadang CM residence kani kelong arlak hendru fusau hajar lai spa arpo kawaipat jong CM residency kadai prap nyau hajar ka kawaipat ka badai jong deputy commissioner not Garu Hills ka junglo jung sep kalong hadu pralak sampu pra hajar nangta jong ka CM residence biang ro kadan kawai ka meeting kani ru ka junglo jung sep kalong arlak tam nangta ka CM residence ru kalong sakawai ru ka meeting jong CM residence kalong silak arpuway nangta keju biang jong CM residence arlak khandai puar hajar but kawai pat ka bakhadu kata ha ya ka bakil ai ka records ma jinsang lapan adu arja ka prah du arjar apun ru dei kem sim la ban provide kil ai last record ka dei jong ka meeting jong ka cabinet meeting abunai bu nyau ka trek bu nyau bunai ba pra arja pusan kani ka dei ka haga jakasa hi jung CM pat kani pat ka jinglut jung sep kalong hadu sanlak khat lai hajar lai spat tangka balada ngipet ye kini ka jinglut jung sep i ba ka sokar kala pulut pot hadu kata-kata tang kini ki cabinet meeting pat ka jingkali kalong ba balai pat ka buri ya kitu ki meeting ke ba kom ka sokar MD ka la pelong ka ba kila pelong hapo what's ni ko kim sim la ai ka records ya kim sim la reply na ka daw ayu kala ibet ya ka space blank mo kaba pun iba kadan ka ika shalindat naka kaba baki kila pelong hapo Marriott hotel ro kaniru kamsim dan ka records kila leaf blank met nantai ka pulu orchid hantai po mo koseng ber kumjuru hangkia po sora kimsim la ai kanu ka records kila i blank bet ya ka space mah kaba kide ban provide ya ka records kumbalong nang hakini ki we Kerta ulo angru haba ken kelom ya kejinglut jingsap jong kini ki khandai teli ki jinga lang ki bapen i babon sen ka julong hi ha ka yeng sa menteri rang ba ka jela kalong hadu arfusan lak tame e na ka bentau snam arja arfusan ka bapen i ka jing bam sap ka bajur ladangi ken kelom pat ya kini ki khandai teli ki bangi layo ki bang maki kila ai ka record ma ka jinglut jingsap kata tang hau arja afusau bad hu arja afusan haki khandai teli ki meeting ka jinglut jingsap kalong hadu arfusan lak tam hakini ki arsnem hakini hapadang kini ki khandai teli ki meeting but ka jingkali kalong ba boleh ka sokar ka pelut bisa hadu ka dagen ni haba tang ki cabinet meeting kataru ka tang hapo CM resident isu thua ba ka CM residence kamdei ka bajengai ki bubun ki menteri sokar ki kota jungki de hangi hapo nong ba shilong ka jingkali kalong ba boleh ka bisa ka poi hadu kan ni kai ka daw tenrai ka ba pelong iki ban pelut hadu kan ni but kani hi kalong ka dak jengkeli bukra but kapin i ba ka sokar hi kadon ka kamsim kumba ka kran mo ko ang ba kani ka sokar jung paj ba andre la rangi paj ya kini ki tang ini kani ka RTI ka ba let's say ba nakalian jung ka HOC file mo kam dai ka RTI ka ba he ngim tip shu ikwi ki kam ki ba syari jung ka sokar ada tang ini kam beret namar bang tip sha ka cabinet meeting ka regular administrative function kamdai ka ang bangi habban convene ta ki meeting ban khot ikta ki special guest ni ban khot ikta ki brio na bar bating man attend isto ba kidan tang khat arngot ki menteri let's say bat ki bureaucrats ma ki IAS officer ki bha banya dan hang tu hapo ka meeting rela ka jengpulut kalong hadukan kan ni kui upai ba hi uhab ban bu ka jengkeli ya kan ka sokar ki kran ya boros kata ki ang bakani ka sokar ni iha ka statement jong ki menteri mo khamtam menteri rang ba ang bakani ka sokar jong pai ba pi wang bangin nyin persang ban ngin kum ka sokar kayele banum ban pendunai kata ka jenglut jeng sap mah ta ka ba wanra kita ki project ban create kita ki employment hapo kani ka jalan ta ki kena samlah ni i ba ka sokar ka pen kesandro ya ka jenge ki jong ka Green Tech Foundation ta ka ba ong ba ka jenge ki jong ka Green Tech Foundation persa ti lumpong deng ya ka ba ka project ka hadu lai spa klur mah ka pen kesan ba ong ba kamdan jengmut satya kita ka jenge ki jong Green Tech Foundation namar ba ka sokar ka shim ya kani ka project da ka jengtmu ban snai kata ki kam ki jam hapo ka jela rela rangi pet ikini ki jenglo jeng sap tang kini cabinet meeting ni i ba ka sokar hi kamdan kata ka jengkit kli
pi kamdan ni kata ka jing ketkhia yu pai ba namar ba ka ba khadu hi kani ka pisa kamde ba ka sokar MDA ka seina pla kani kamde ba ki menteri sokar jong kani ka sokar MDA ka seina pla kani kade ka pisa jung pai ba but upai ba hi wahaban pelut yakni ki meeting ma yakni ki jinglut jing sap ka bokat kilak tang ha ka we ka meeting but kan pen ba kadan what happening kini ki meeting what kini ki meeting berit bariar jong ka sokar ba kadan sisa kata ka jing bamsap ka bujur but ngimtep manu bedan ketila ni manu ba yo profit yakni ki jingilang ke ba hadu kadi ka jing pulut ka bala palat but ka kadan ka we ka meeting ka ba kani kila pelong ha u spotrek bunai Jun arja ka khandai kani pat kadai ka ba kila pelong ha po tura kani kadai ka balayo ka reply nang thina po u deputy commissioner mo jongka tura but hakani ka jinglu jing sab la pat iba kani kalong hakani ka cabinet meeting ka jinglu jing sab kalong hadu khalai lak khandai po ar hajar news pa khandai po balaring ibe sekali ka we last meeting ka ba ong jo ka ba kum ngala batai ka dan last meeting hapo u CM residence ka ba kat hadu sanlak bat kani hapo tura hadu khat lailak khnai fu ar hajar i ba ka sokar ka dan ne hakata ka lavish spending mo kaladan kata ka excessive expenditure ya ka ba ka sokar kamla bante lakam ban let's say namar ban pinhol Januari napandu ka record satu kani ka den ka include nam ki accommodation adang ibe sekani ka ba yakani ka reply ka ba kikilaan ng tinapo tura kani ka khalai lak khandai 4,000 kamdai ba kantup lang ya ka traveling ani ka accommodation jung menteri sukar kani ka kantup tang hakabam kadi jung kita ki menteri sukar ba ki officer gibran hatu ka meeting bar kani hi ka pani ba ka sukar kadai ka sukar ka ba pulut phot ya ka pisau pai ba but habai dai bar ka jingburi jong ka sukar no jing ba kani ka department ngamtep manu bodan ketiban menu officer ubadi pet kani namar kani jawab ka bagi as nga kini limbau PIO beri undersecretary ka sukar jung Meghalaya te ndrai menu balai par kai kadau tenrai ka ba pensubas ni wengi hadu kata-kata kalong ba kibure kini ki meeting ba maki kila pelong ki resort ba ki hotel prepare ani apo kejela ada penang kini ki arfu pratli ki jaka ki ba nakalyang jung sukar MDA kala pelong kini ki cabinet meeting prepare ka records ka bakim simnala ban ai sanga kumunong wat RTI mo hagbede bet ka jinglo jung sak apadang kini meeting kalong hadu khat khandai tili ki jaka rei na padang kita ki arfo pratli ki jaka ki ba maki kila ban ai kilong tang khandai tili kani ka RTI ka de ka banga file mun tausnam mo men arhajar men arflight trek bunai feb arja phundri hadim ba namar ba ka intention ko jungi kalong ba but ka jemut ka jungi nilapan adu usnam arjar khat phara nadu baka ni ka sokar ka wan nadu ka sokar MDA wan ka sokar MDA 2 rei ka basmul ngo kalong ba balai ka sokar kani kamdai ka sin ka ban kong ma kum nong wat RTI mo limbo kum ejections ka tri jong seng jong ga HOC ni ba shibon ki RTI reply ki bangyo ka jingli kalong ba balai kim jula ban furnish ya ka complete information teng ga hapan ben boring i bangin file ka complaint sa ka state information commission what adin bala file ro ki bu ki adang haban kren ka jing sha ki dan ki RTI ki bangi haban file arlai sien haban up ki ndriu nyu bunai ban what hadin bangila file ka complain namar ba ki PIO ki reply ba kim la ban ai kita ki records kani ka pan iba ka manu pat lada ki PIO ki bali ki MCS officer mah ki bahaban pet ya katuka department kim dan ni ka records te manu pat bodan ni ka records halor ki jingli jingsat hapok ni ka sukar MDA kani ka pan iba ki dan ki brio ki ba salendet ki ba control ya ki kam ki jam ki ba control ya ka pisa ka pilan jogan ni ka sukar MDA but ai bu pai bahi udeban bu ya ka jingkli but ai bu pai bahi un bishar hai bede bat kini ki kam bede bat kani mang kumbang long bangla file kani ka RTI shwa ka financial ya ka jingkli kalong bangeng ngala dapat file ka complain mo sa state information commission but ring nimpat yo ya kanang ka jubab namar ba let's say ka simpor na ka commission na ni let's say ki PIO kimla ban ai ka complete information kumba ong ba kani kamdai ka sin ka baningkong ban scoper ba ka sukar ka tuju provide ikta information incomplete kadai ka sin ka bala bun sin ka bangiru ngi alap na kapor kata kumbang ong ba let's say ka peni ba kani ka jingbum dan ki records hakapor babiang mah ban provide si kita kinong war RTI ka peni ba ka sukar ya ka jing terkam jo ka sukar kamlong transparent ka kom lada ka sukar kalong transparent haka jinglu jing set kum ba kam
kini ke junglo jung sap kla deben dan records era kumni kamdan ka records ka pni ba ka functioning jong ka sokar kamlang transparent kamlang akong kamlang kata ka accountability ya haka jing sichar pa ba jong ka sokar MDA but kumbaong ba ki babon hi ki RTI kilong kumni ngin super so ndre ngiru ngi ay budien but ring ayo ek information ki ba complete information alor kini ki junglo jung sap ar kunaitli ngisa third pa ba byang sai sin Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.